Ha ka jingyo e ka jubab ka bashay lor ka Pynïeng bian Khlem ka Jingbit na ka Shillong Municipal Board da ka company Rapido ki Hoarding ki poster ki flex bat banner ha Kylleng ka Nongbah Shillong kata ki jaka ki bahab hak po ka municipal area kala penlang e ka wiper ka company Trairi ka Jets 24/7 ban buat ak jingtho hau CEO ka Municipal Board. Yagani ka jingtho ka bagila Ujor kila ITO CEO ka Shillong Municipal Board hak Arfratrik Risa Arja Option daw Managing Director ka Jets 24/7 usam larang ba pens kamlang Uria wad yagani ka jingtho la pha kopi ru shop sembut ndirang ba bri khmi ikna Transport and Urban Affairs uba sneu balang dhar ba tumchu shu MLA ka North Shillong constituency uba Edelbert nongrum katkum ka city ka jingbu jing Ujor jong ka Jets 24/7 kadai hadin ka jingyo priang ya ka jubab ka bagilapan lengba ka RTI halo ka jingkeli la company Rapido kayo Jingbit nem na ka Shillong Municipal Board ban Pynïeng ki Hoarding ki poster ki flex bat banner ha Kylleng ka Nongbah Shillong kata ki chaka ki bahap hapo ka municipal area ka jing Ujor jong ka Jets 24/7 ya ka Rapido ka ki jingtu Shillong Municipal Board ban toket ki jingya la jong ka company ban lemon Khlem do yo kinu ki Jingbit. Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka Pynïeng ka dot pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dor jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.